Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sakramen bukuitam guduan balong blay. Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sakramen bukuitam guduan balong blay. Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sakramen bukuitam guduan balong blay. Kaburam hau pab hau kun badmen sim bakui. Kumba kantong ha ka ba mining kong kumchuminta bad barabor jnom la jnom. Amen. Kotrai Jesu. Ngiwan sashasin hakamat kaburam jame. Hakane ga no pais ngi. Hakabashanya tili tilan yaga jingis nega jame. Melang ublay jangi. Ubala penim yangi. Batrang ban pelait im yangi. Naki pop jangi. Naki jing siniu. Naka jingma jong kane ka partay. Mela tarwa hangi yaga shabi jingim. Hakaba mela kular yangi. De lempa ka jingis nega jame. Kinom pop kin light im. Bad uno ubriu. Kano ka briu bashania ya ka jingis ne jame. Kinom jot. Kodrai. Hagane kerlip mat. Ngi bratili yala de shaki jat jonga jingis ne jame. Bamen nang kintiu buram yangi. Bamen pensle yangi. Bamen kintiu buram yangi. Nakatliu jonga pop kabamangi im. Kotrai wan shaki inga sem jangi. Wan shaki kun gikti jangi. Wan shabaroki bala sakama. Naka jinga e janga jingi jame. Kotrai yaki kun jangi. Ki himen ki para jangi. Yaki bayit batain jangi. Ki nang jingai jisu. Nakaway kasngi hakaway pat. Kimpat shempang baha yaka jingkardor janga jingis ne jame. Don bon ki kimen ki para jangi. Kila do jingermen. Haga jakaban paisha me. Ki paisha ki jingsniyo jangane ka parte. Ki paisha ka jingdi ki yad. Haba ki do jingermen. Ki ngop haga jingdi drag. Ki ngop shingop haga pop. Namar. Kimpat shempang. Bamelong katalong janga jingisene. Bamelong katalong janga jimmap. Bamelong ka bor janga jingkoy jingkia met bad men siyam naga benda jangi. Pen roya ka jingait ka jangi ko Jesu. Pen di mai men siyam jangi ko Jesu. Lemba ka hak ka sort jangkene ka ayam. Lemba ka bor jangene ka ayam. Lemba ka jinga e jangene ka ayam. Kanamba ngindup long kikun. Ke bakijit barabor. Naka buin jangka jingir jame Jesu. Nama naka krum jame. Lami yagas nambat ka Bangindup yo bor. Bangindup yo jing penim. Bangindup yo jing map. Bangindup yo jing koi jing hiya. Jesu ba id. Ngiwan raru hakaju kapor. Ya ki bapang ki bashitam na padang jangi. Bon ki himen ki para jangi. Kimi ki pa jangi. Ki kun ki ti jangi ki tiapang haki hospital. Dondro ki batya haying ko Jesu. Ki pang cancer. Ki pang shiing. Ki pang yap shiliang. Ki pang bon jahit Jesu. Ngi don kam ya ke jingarap jame. Ngi wan raru hame ko Jesu. Ya ke men siam ha dimpen kuoid. Bon ki. Himen ki para ke bala kalashua yingi. Kim patio lahat ko Jesu ban rung shabane. Namahar ki pop ha kaba kila yap. Jesu pelinggot. Ya ki por jangka jingim jangki ha ke dimpen kuoid. Wan yarap yangi ha ke ne kerlimat. Wan kerku yangi. Wan kerku ya ka ri jongi. Kam me ko Jesu ha ke nigis ngi. Ngim jiyo ya ki kubor ki ba penkemen yangi. Bun ki kubar ki ba pen sosi yangi. Ka wan na kerleng ka ri jongi. Don ki sister Mother Teresa ki shem jinge ha ki nigi por. Ki long ki ba yarap spoon men siyam ya ki ba duk ba toy. Ya ki ba pang ki ba shitam. Henry ya ka ain ka role jang ka sarkar. Ka khang lad ya ki ban tray suk. Naga benda ka buram jame. Kerko ko try. Pensule ko try. Ay ka jingis ne jame. Ka pen kendit. Ya bu baro ki buryo. Ke bayale persya. Ya ki kerstan. Ay ba makiru kin yamat. Ya ka jingir jame. Kat bangi duay. Hagane kerlimat ko himen ko para. Ngin duay. Panyay ti ya ka ri jongi. Siya ka jingis ne ka jongo Jesu. Baro ki kun ki bambat itu ya Jesu. Ay kinang yamat. Ya ka jingir.
ka jongu baki nom ting shu yaki kristan henra ki buram pat ki it yaki kristan namar jongu jisu badon badngi ha ka kateng upa pada kun phao men sim ba khut amen kok pa jongi upa ha beneng kan long ka ba khut ka kateng jong le kan wan ka hima jong le kan long ka mon jong le ha kan dau kan ba ha beneng ta ay ni mata ka jim bam jongi ka ba hala ka sni ba ta ma yangi yangi ring kan jongi kum ba ni ni ma pe ke ba la sni yangi ba wa de lam yangi sha ka jim ban shoy hen pray ta bala yangi na Vasniu. Kublai ko Maria, kabada baka china ay utray dan badpa lagar kuya pana pekinde, balakar kuya usokpo jong pao Jisu, ko Maria bakui komi jong ublay duay nagabinda jongi ginompop, minda baka por ka jingi ab jongi amen. Ngangit how ublay upa badun por baro, unong tau kapaneng baka kandaw, bad how Jisu Christ ukun bamarwe jongo, utray jongi, yau bala puna umen sim bakut, yau bala khana ka Maria theisati, bala shale ben hapo Pontius Pilatus, la serpina yau, la yap la tep yau, la hiasha kibaya, hagasni kabalay ulami pat na kibaya, ula kiu shabeneng ushong shakamon ublay upa badan por baro, nang da wan pat ban basharia ka paim badya kipaya ngange ha umen sim bakut ha ka balang catholic bakut ha ka jinyas law kirikut ha ka jingmap yakipol ha ka jingmi pat ka do bhada ka jingem bam chikut amen kok pa bam chikut ngaterwa hame ya kamen badgasnam kamen sem ba jinglong blay ukun ba e jongme utray kan bra jongi u Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jongi ba jonga parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai Namar ka jing sha shitom bagordi sa jongu toisne yangi badya ka parthe baro khawai kok pa bam chikut ngaterwa hame ya kamen badgasnam kamen sem ba jinglong lay ukun ba e jongme utray kan ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop chongi ba chong ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Namar ka jing sha shitom bakordit sa jong u toisne yangi badia ka birthday baro kawe Babam chikut Ngaterwa hame ya kamen badgasnam
men same ba jing long play u khun bai e jong e u trai ken ra jong yi u Jesus Christ ban ben piang na ban ta ki pop chong yi ba chong ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Namar ka jing shashitam bakodi sarjungu. to is is nay yang yi ba dia ka par thai ba ro ko we Kopabam jikut. nga tarwa hame ya ka met pat kasnam ka men same ba jing long play u khun bai e jong me u try ken ra chong yi u Jesus Christ ban ben piang na ka panda ki pop chong yi ba chong ka par thai ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. namar ka jing sha shi tom ba di sa chong Tois ne yangi badya ki bapang ki bashita. kok pa bam chi khun nga darwa hame ya ka met pat kasnam ka men same ba jing long play u khun ba e jong me u try ken ra chong yi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chong yi ba chong ka birthday ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom namar ka jing sha shi tom ba kordit sa jong u to is ne yang yi ba ya ki ba pang gi ba shi tom kublai ba kut ko blai badan bor ko blai ba im chinam to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka we ko blai ba khut ko blai badan bor ko blai ba im chinam to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka we ko blai ba khut ko blai badan bor ko blai ba im chinam to is ne yang yi ba ya ka birthday ba ro ka we Kalidani chong ka ching is na jing lay ka jubab ka long to is na yang yi bat ya ka birthday baro ka we Tois ne yangi badya ki bapang baro kawe. ko ching is na ching lay ka bakar soy naga shadem upabam jikud Tois ne yangi badya ki bapang baro kawe. ka jubab ka long yi aro ya ka ching crowd jong me Nia roya ka jing frau jong me ko ching is na ching lay ka buram ba crowd tam
Nia roya the jing crowd jame. Kajibab kalong nga shanya hame. Ngashania hame. Coaching is nature play gaching maya bamla shempang. Ngashania hame. Coaching is nature play ka umpoliu pakar soy na gaching maya chongga trinity bakut. Ngashania hame. Coaching is nature play ka ba omla ban shempang dagi brune dagi angle. Ngashania hame. Coaching is nature play ba mi gaching embat gaching command. Ngashania hame. Coaching is nature play ka ba kham kor ban ya ka paneng. Ngashania hame. Coaching is nature play ka talong ki kam phala bat ki ching phala baro. Ngashania hame. Coaching is nature play ka ba ken thup ya ka birthday baro ka way. Ngashania hame. Coaching is nature play one hair sha ka birthday ha ka tur ka tin balawan long do. Ngashania hame. Coaching is nature play ba mi na gading mong ga donu do jisu. Ngashania hame. Coaching is nature play ba don ha po ga donu do jisu badap ching is na kham tam ya kinong pop. Ngashania hame. Coaching is nature play ba don ha ka Eucharist bakut. Ngashania hame. Coaching is nature play ha ka ba seng ya ka balang bakut. Ngashania hame. Coaching is nature play ha ka baptisma bakut. Ngashania hame. Coaching is nature play ba pen mang hog yangi. Ngashania hame. Coaching is nature play ba sinrang ya ka chingim chongi. Ngashania hame. Coaching is nature play ba ka thub yangi kham tam hat mir ga chingyap. Ngashania hame. Coaching is nature play ba ayangi ga chingim ba ne jinom. Ngashania hame. Coaching is nature play ba don drink out bat ni haman ki panda ga chingim chongi. Ngashania hame. Coaching is nature play ba yada yangi na ga ding du jog. Ngashania hame. Coaching is nature play ga atiar ga chingala ga ba mut kinong po ba e donut. Ngashania hame. Coaching is nature play ga jingling o ki angal bat ga ching bam shempang ki riu kut. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ching bam la shempang ya ki ching maya ublay. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ba say yangi na ki chin chin char baro. Ngashania hame. Coaching is nature play ga tlong ga ching su bat ga ching command chongi. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ba khot yangi na ga ching su da sha ga ching em ba shisha. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ba ken thup ya baro ki ma ti chong u. Ngashania hame. Coaching is nature play ga pan snge chong baro ki ching thau blay. Ngashania hame. Coaching is nature play ha ga ba baro nyo ching is nay. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ching thingen ba thiang ya ki do gi ba ling amen sim. Ngashania hame. Coaching is nature play ga chinkerman ki do ki ba du chinkerman. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ching chathai ki do gi ba shem jinjar. Ngashania hame. Coaching is nature play ga ching balait na ki klam. Ngashania hame. Cos nam bat ka batui na ga donu chong chi su ban long ga thamai ga ching is na yangi. Ngashania hame. Cos nam bat ka batui na ga donu chong chi su ban long ga thamai ga ching is na yangi. Ngashania hame. Cos nam bat ka batui na ga donu chong chi su ban long ga thamai ga ching is na yangi. Ngashania hame. Kodrai Jisu. Kuble Shibun. Nagabinda ka nega jingyarap. Ban pendep ya ga jing duwai rangkat pat me. Dei ma me mela kering yangi. Dei ma me mela pensle yangi daga Jingaiei ban duwai. Bangilala ban duwai. Man ga por habang itur shame. Dei ma me mela kering yangi shaka donur jame. Shaka kurum jame. Shaka snam jame. Shaka jingisnega jame. Karku ya baro kinigikun kibashimenda hakanega por. Banduai hakawe ga sur, hakawe ka mensiam, hakawe ga jimut rengkat pat me. Jisu karku kardo yangi baro, karku kardo yaki bapangi bashitam, pen koi pen kia yaki batalat na padeng changi, palai lud yaki bangop hakapop, kotrai pen kala kabamut yaki nampop, badngi karpang iduai nagabinda kari India, bamenang isuneya baro ki kristan. Bamenang pen khalai ni ka Jingaiei ka Jongki. Menang karku kardo ya baro ki ba pinjinjar ya ka jingim jangi ha ka ri jangi. Ya ki bampat snawtu ya ka Jingaiei jame. Ya ki bampat yamad hadu minda yame kumunong penim jangi. Ay ba baro maki kinang pediang yame kumunong penim janga jingim jangi. Bakinum isi shu ya ki kristan pen ban kin eat yame habakistang ban eat yame kinum treshu ban
lebain ya ki nong bur jame Jesu bayit perlong ya bar ki kon janga ri jangi ki nong bur jame ba ki long shisha ki kon ge badap daga bor janga jingit bad ka jingis ne halo jangi kotra ngi aiti ya bar ki jing jinjar ka ba ki ni ki skindiasngi ya ki kimmen ki para jangi ki shem ha kelenga chaka Todan bat ki ko Jesu hakne kerlip ma kadbangi aiti vai pai vai shaka senda jame shaka krum jame ni duairu naga binda bar ka prate ko Jesu ham bon ge jakangi usngo yaka kubar jonga jingsha le ben yaki kristan ko Jesu don bon gi nongle ben yaki kristan kerleng pen kala ka ba moti yaki baro kthai yaki baro ko men siam jangu bale be shaka donu jangkum kita kibri baro bakinang dap daga jingit kotrai Jesu dakaba puson yakane kasam sanpo ar nadu hindriyu ni duai hakama jame bamen jubab kloyangi hapadenge jingshitam hapadenge jimpang hapadenge jingtalod ni yang hakama jame wan yarap yangi ko Jesu ki bahok kin sayo I bad sating kin sa kinyu iawu dakaba ong hapeit iawu buryu ubam treban wan ri havuble henry ushania halaka spa bakarhai badus nosh ngain halaki buisniu ngating along kumuding olip bajerngam hakiying uble ngashania haka jingspon uble junom la junom nganaingu yame junom nagabinda kata ba melale ngan pen bana hakama to pai jamme koble hame long ubabha koble melong ubadap daga jingisne yangi bara kotrai yarap ya bar ki kon ke badon hapadeng jing jinjar ke babon jai ki don bon ki kon hapadeng jangi ki balinga men siam ki don ki kon ke batyapa ha ki hospital haying jangi don gi kon gi bado jinkarmen namar ge jimpang ka bashir ke jangi kotrai don gi bapang cancer kidang sausi kidang snoko salai ha ka donur ka men siam jangi namar kat kene ge jimpang kala wan poi shaki kotrai la ka jingi sne jame menang dumok no ya ki kinyang jangkum kita ge jimpang na ka met ka part bakin long ki kun gi balai loid kar ko kar do kotrai ye ke batyapa ha ki hospital ki talad ha ka met ka part ke pangshi jangi ki pang sengkai jangi ki pang rendang jangi ki pang jabin ki don gi badan tumor ha ki jabin don ki ba pang cyst ko Jesu don gi langami ki ba armen don gi kon gi ba shapo ha ki nigisngi don gi jimpang ka ba jor ki tia ha ki aizu Jesu ta ye ki ba ro min da ha ki ne klimat ai ka bor jang jingis ne jo menang van ki ar halo jangi vai pai vai ko Jesu ba yer palai ludi ki ba ro ha ka krteng jame da ka bor jang jingis ne jame ko Jesu ai bangoro ke mensiam ha dim pen ku ikinang yo jing lai loid minda penjam ek jim pen shitam shipor jangi ai bakinang poisha beneng ko Jesu kumba mela kular ya bangoro ke bange ko Jesu bayid yarap ingi ban yaid ha ka hok ka jame yarap ingi ban yaid ha ka jing kuit ka jame yarap ingi ban longi ba kongu ya ka hukum jame ko trai kring ya bangoro ke nom pop shaka donur jame shaka donur bala dong da usum bala play ya snam nagabinda jangi pan pen side ku jingi ben yada yangi hallelujah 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 kotrai Jesu daga jingi sne jame menang pengam jilliu ya ki kon jame but menang pinsum ya ki kon jame daga dur yaw janga jingi sne menda ai bon ki kon ki ba shimenda hagene ga jingdwai kinang yo ya ka bort mai halo jangi hallelujah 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 Jesus isne yagene ki kon bara ki ba shimmenda hagene ga jingdwai yaki shing sherhem haka ba ki shimmenda hagene ga jingdwai ai ka longa ba sei so haka met ka par jangi haka mensiam jangi haka jimbar ka jangi ta yaki bara ko Jesu pendi mai ki ko Jesu ta to mai yagene ki kon ko Jesu haka karteng jame ngathe gadumak banga be ya bara jai ki jimpang ki jingshitam kabakta yaka met ka par jangi yaga bojung mamel utso dokare road ka smeshwan ka taro jinx new jinx me jimbang jingshitam bara kin pet no
naka jing inga sen jongi naga metta part jongi ai bagun long ki kon ba lai lui naga bor jongi ne ka miracle lava naga bor jongi ne ka bor por ba perlang ko Jesu ai ka jinga e ka nang ban toi halo jongi minta hallelujah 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 ai boring Jesu ai boring ni ki kon baro ko Jesu tau to ma ye ko Jesu bende ma ye ko Jesu kring ye ki veru ko Jesu shanga ne ka por ba perlang ko Jesu ai ka jing krang jongi ka nang roi shushu hapo jongi ban duai ban shania tele telanya me ai bar ki kon ki ba duai ha ne klip mat ha keleng jaka kinang yo jingai ke jingar ko ai ka ri jongi kanang yo ya ka bor jongi jingis ne ko Jesu pensum ya bar ki kon ki ba le be ni ki kristan da ka bor jongi jingis ne jo me hallelujah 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 melong nom penim jongi hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 ko himmen ko para da ka chingari balai ngin kar pa dia Jesus bawinang shimti pura yangi don buna pedang jombi ke bakar pa dia ka ching duai naga binda jombi rungi duai pidon ka jingang dur hapo ka men siam jombi bapindup yo jingorku bapindup yo jimap bapindup yo jingkoi jingkhia ai ka boru trai kana wain khiar halo jombi bai menda ko himen ko para ta ka jingri yo balai tongin dem pangin mane yau ha ka bangyo pede ka jingorku Gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try Jesus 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 En jag try Jesus Christ. Amen.